Sa season klamio banmi badan beang Cristiano Ronaldo Henry ka Al Nassr menta kalayo ban khur beang ya kanam job ngasu ban aku beli phi ki perlok ki baju sngu tenat ban sngap ya ki khubor sport ha kanika channel na benta ki to ki perlok ki brang spoi thamai sa share sa like bar sa subscribe press ru ya uto ubal khanang ba phinang yo ya ki khubor sport ki baman lakasngi ka jingle kai jongka king cup of champion kabadai hapo Saudi Arabia ha karaun kabalai puar ka Al Akdud kalayo ban penlimno ya ka Al Khalej da Argulanot ka Al Ittihad kala penlimno ya ka Al Najma da Laigulanot ka Al Jabalan kala penlimno ya ka Al Ittifaq da Shigulanot ka Niam kalayo ban penlimno ya ka Al Faisali da Laila Shigul kadba ka Al Nassr klaim ka jingdon lang jong u Cristiano Ronaldo wala ulalong tang unong petkai Henry ka Al Nassr kalayo ban khur ya kanam job da ka bapelimno ya ka diria da Saula Shigul ka jingle kai friendly match padang ka Hayden him Persya ya ka Bayern Munich ha kane ka jilekai ka Bayern Munich kalayo ban pedang ya kanam job da Saula Argul Syaka klub Barcelona rung u Rodrigo bat ula kentaj ya ka klub Real Madrid u Rodrigo u player u betebet jong kari Spain u badairu u kapten u badang syuk khur ya ka trofi ka FIFA World Cup ha uneu senam arjar akunreu ringkat uloyo pediang ru ya ka kusnam kum ubas player ha ka FIFA World Cup menta usnam kaladon kajing yang menjur ha padang ka Man City ba ulahab ban mino naga klub ularai ban lej ban penyeso bat ka klub Barcelona hadu usnam arjar laipau te perlok tangkatne kublish pun